Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng hinyaw trap achek National Movement Southwest Khasi Hills District hapo kajingalam usamla lambok star marwen haringkat ke H&M Raniko Circle bat ke H&M Plangdilon Unit menha ka khat ar tarik unai wing arajar arpo ar hadien ka jingut jingnam jingi pat ba kadong kathan kalalet ban her jurup ya kasurak wa kaji Plangdilon kasurak ka bampa juyo rong bat kasurak ka bala syai kunswan hadu kumbang South House nem ha ka sarkar ha kani ka jinglet jurup kaseng kalalap ba kani kasurak kala sniu syabapalan Kalong kum kasurok klaw, amshu kum kasurok yat kali. Kaseng hakani kasi kalapan pauru yang jing snow diaw ke bakraw, halor ke jing i no kun swat ke tanat PWD yakani kasurok, dagi post nam ke baki pat ba ki haban man, ya ke jing i na kapor sa kapor, kamtam ki bapang basitom bat ki long kami ki ba armen. Nakaliang ujon sangma Chief Advisor ke H&M Raniko Circle bat usamla lambok star marwen, halor ke ni ke benta ki ladawa jor ya ke tanat PWD Raniko Division, baga de ban maramot no kloy yakani kasurok. Haga juk kapor kaseng kala aipor ru tang artayo bala daja bakam sngam kaseng kala berngem bakam pansi balit tur sa office rekam jongka. Ngade Ba John Sangma, Udiga Chief Advisor, Jonka Raniko Circle H&M, New Trap Achek National Movement. Mentas ngi wan her na po Shillong. Pen scam yi dekot batmai jong Plangdilon Unit. Habang wan na po Shillong, ni poi kiniga Shnong Wakaji, benlet Shnong Plangdilon. Ngiyo i kabun jingduna apo surok par ngiyo i ro kini ka surok mdeshu ka surok ban yait ki kali ka yait ki briu andre kini ka surok kala kla ki surok soit ki surok blang ki surok masi te pila suthui lada kini ka sunna lengba kini ka surok lada late ki don ki bru ba late hapo Plangdilon hadu mokorwat, Plangdilon hadu wakaji. Keiben ja, kamtam yeki nongpang, kamtam yeki longkme ba armet. Lada lam, nangne na po Plangdilon hadu ke mokorwat siet siro, ngam tharai reki longkme in poi, kum thik kumba deben poi. Insa ja ayu hasurok, monoban kitkli. Ta lengba ka seng H&M. Ngi kwa bu ka jengkeli. Kamtam ya kinong mi khmat. Hey ulaja. Sheibu ki khmat. Sheibu katuka skor. But man kabor. Lade ka por election. Usa sedwan ki kendo ya ki pait ba. Bali ulak laklet. Katuka jengkular ya kituka pait ba. Haka por election. Konong mi khmat. Nga kwa kren da ka basay ya pi. Lada pi umara moj yakini ka surok lada pi mla ban pet yakini ka surok pi mdon hoki ro ban wan pan bot ne wan pan jengkershan nano kini kisnong tenga kwa kli yaka department jongka Ranikor division hey pibu kmat bale pi muan ki jurip shey bu katoka pisa ba pi yo ka revenue napo motion hapo duyong kamtam ki Ranikor constituency don ki bun kamtam ki duyong pi motion a bakli ne Charaigao ne Borsora baba bayo katoka revenue ki department hab ai jubab ki paidba nakleng useng H&M ngi ai por RTO hapo RTO lada ki department simkya mlaban maramut ka banse ka seng hapsim kirai bentur sa PWD department hagani ka RTO bawan tenga kerpat yaki nong mi khmatro ki MLA MDC sungo baha
apa phi de ka long kme long pa jong ki constituency kade ka kamram jong phi pun pa ki surok khamtam ki bru ba mat ki jing e ban let yo ki let hospital ki let bla she tengai por RTO hapo RTO lada phi msim kya ki department PWD Ranigor division tingi ban sengi hapsim ki rally ban ngin tour sa department Pangiat ya kan ka lenti banat sa plang dilon. Katno ka jing ipang met bat katno ka jing sew sasot ialah dia bangiat ya kan ka lenti. Namar ba kan ka surak kam daisu ka surak jongi kibreu nrai ka dai ka surak jong ki merat ki belang ki masih kemta ki kulai ru kumju. Abangiat ya kan ka surak ngala ban ong ba ka surak ka long thik kum kasurak basyong kali kulai ya ka bangi hakipor ki teman ba mensua kisat melin ban lek ban kit ban tap ya kimar ki mata nda ka kali kulai bat ngala ban ongro bala dayat ka kali kulai bat ka kali jongi kibreu na thai ka kampoi stet ka kali jong kulai ban poi hakisnong ki thau bat hakaju ka poru ngasngeu ya kajing ban kia ya ki trai kali kibayat ia kene kalenti haba ki thet ia kali ki baram dor ane ki kali ki bakit na kemta ki pajba tang lai benai sau benai kila poi syaki marskan han namar ba balai namar tang kene ke surak ru kajot kumni bat tang ke surak ru kamlong ke babaha takadau ba ki kali ru kilong ki kali marskan han tang lai benai sau benai bat hakaju ka poru ka ei kabanjia ya kinong nyak kali lane kumju ya ki try kali bat kham tami ki pajba lada jia ba ka kali ka thot kanwan ra ya ka jing mensau namar dei tang nakane ka surak ba ka sasniu ka kali bat ngin kena yano hangta namar ba ka surak kalong ka basniu bat ha ka juka poro ngi kentu ya kane ka pilu di department ke jungi ya ka ba kan sim khia ya kini ki benta jong pajba jong kani kadong kathan namar ba balai ngong kamta namar ba menta kla de kaporep kapor ban let khet ye uso jong kinong rep namar ba menta kla de kapor jong kisensar bat kla de kaporu jong ban khet ye kiso kipai jong kinong rep jong kani kadong kathan ke jongi namar balai ngong kamta namar ba ngiyat ya kani ka lenti tang ba kasneu palat kasurok kiso kipai ke jongi kilapoi syaka marskan han namar ba balai namar ba hadu banda poi hakiyau ki hat ki sok ki pai ki jong kinong rap ka jam lani ki lam longsu namar ba ka jing kernga jong ki kali ki balai bawan jong kani ka surak bat hakaju ka poru mi ki ba armet namar ba ngayo i bat ha kini ki kendiat benai ngaru ngadon kawai ka ambulans an penpau sya kinong mi khmat ngadon kawai ka ambulans nak mta ka jongi ka seng sinem hangning lawan charu kinong pang habang akit ikinong pang dala dehi ban led ban bu sa ki hospital hang tay hapo makarwat ane hapo islong bang asyo pang met baki ot kinong pang balai ki ot kyong adi ada namar baki ong ba sebha ban yat kham suki namar ba pang met namar ba balai namar ba kilak snyo kumban yap namar ba jeng snyo palat jeng kane kesurak tikum tanga kentu ya ka pilu di department ke jungi singa bahale bat sim khia ya kani kemta bat lada phimla ban lai ai nakaliang jongi kum kaseng yen lectur syaka ufes jong ka pilu di department ke jongi bat ngam